Nagabintagi kubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News da kasngi. Kasin Cecilia Kwaya kashnat nyamlad umkra ne ka Mary Help a Christian Cathedral Parish. Kadi ka kinhun roy baningkong e ha ka jilan yamba Shillong. Ha ka arp sautere kasin Cecilia kan pinkot ia ka Jubilee Shispas nem ne centenary. Lasengi ketika kinhun roy ha usnam syajar kendai spa arpusau ha ki benai rang da usok blai Hopewell Elias karyong menba udang long kum unong trekam sorkar office ka sorkar pareng. Usok blai Hopewell Elias karyong kum usamla shirham ka balang ulong ubat 3 minot ia ka kam ublai ubat tebit bat don sap ha ki jing tok got bat thau jing roy. Jingyada jong ka riu jong kinong roy ka Cecilia bakun. Ha ka te ka snem bala seng ya ka kwaya hayung maniba Shillong ne ulum tingkong ha ki snem ba seng ya ka seng Saint Cecilia kwaya ka Daypor Bishop Stephen Ferrando. Ka kinhon roy ka bala rimtam ha ka jilaniam Shillong bada ka than cha telam mingi ka ri India ka Saint Cecilia ka bala julit roy keleng ka than cha telam mingi kum ha Arunachal kata ha kasnem syajar kendai spa kendai pawar. Ha ka centenary tirna hapin ursla bat kiwi ki jaka shadu kari Bangladesh hadhaka. Dang shi posnem menshwa ka Saint Cecilia kala rakhi ya ka jingdap kendai posnem ha ka arpu artrik ubnai naiwing arhajar khatsan haying mani ba ha ka ba ka persa siutun. Jong usoble Elias Karyong ka samla Grace Morian karyong so liya kalong ka rirukot hakte ka kinhon. Henry bantip kendiat ikasin Cecilia Kwaya kidon katu kat nisnem kala pejak no klemi perthesyu. Tad hadu kisnem syajar kendai spa prapsau ha kajinglong parish priest jong usok blay resto panrang ula betha ya usok blay Robert Majau ba u assistant parish ke Bahing hasem jong I mama father Elias bam kwai haying ublay idap da ka jing sungu ka bakraw yo ublay try kendrat but ni sashi sin pat ni ai kublay ya ki kinhon nani ki members jong ka Saint Cecilia choir ki banadu menshwa hadu menta ki bla treshitom minot ban penkiyo ya ka hadu bakan dadap shispa asnem blay jingrwai ki ba su sing ublay try kendrat but kiba pendon borom you blay try kendrat kat kum banga tip chapang I mama father Elias
la khai I hau arpulai terik ujemang kendai spa iway ban ide ibrio iba just tenat bahaya karwai katem takadau kani kawan hiar pateng ru hanga menta namal ngaru ide kabrio kaba tenat bah bandrai ti ngalaju shim bentaru haki program beper ha Shillong Cecilia Choir ngadang kena bah ngadang song kelas 11 ne 12 kumta ti ngajudan benta batki haki babun ba ki program kum ki Christmas ki New Year ani ki jing yatho shongkurim ti tat hadu ar hajar khatsan de hakapor bang ha bandit no shabanglo ban puli music ban tre no shabanglo ti hakataka snem ru kede ba ka Saint Cecilia Choir kadap kendai posnem ti katu ka snem kede ka ba khadu bandan bentalang ba ka Saint Cecilia Choir ti ladang awan cuti pede ngaju ngamju pe ban kendo iki parlok na ka choir namar ba kila long kum ki family la ni kum ki ka long ying long sam jonga ka ba jantam